sma na i pa jong phi le? Ni long kumba lam sma kein mo. Okay. La dei na i pa hi kein, lait na mano hi. Te i pa ym ju sum re imat. Haduh ban da ong da ong sa sum. Ki pa ki leit sum noh. Ki. Ai, kynnoh ïa nga ba ngam sum. Phi ïa wan ha Goa. Phi ïa sma Goa. Nga dang sma Meghalaya beit mynta. Ki pa leit shong ha shatei ni ba i sma. Ja im. Eh, ma. Eh, sa shano? Sa shano? Em phi mama. Sa re. Sa kan shi minit me. Ta ïa kata sa peit shi. Pu ka me brum no. Ti tu pelong nga ka he. Ïa, ïa. Shatei em pa. Ki ap bun ha ki tymmen te kumba long kumba phi kumne. Ki shah ïa sngewtynnat bha. Don u leh ka. Kita balei pa? Balei pa? Nga shu kmen palat namar bu ka samla rim bu ïalang bad nga naduh u snem ka 1998 ka don sha ka ru tymmen. Oh, biang te pa mo. Oh, te biang eh. Nga duh kynduh ïa ka mei pisa. Phi shu kpoh ne pa shabar shiphang shiphang. Nga te kano shadem te kano kam bu leit training. Leit training ïa pa kata. Phi mut ong kumno? Ni training mo shadem. Phi ong ba leit scanning ne? Ah, la dei kata. Dang ai pisa ïa phi ngan ïathuh da kaei pat te sa ba nga la ïakut bad i Bah Jos. Ïathuh. Ïa. Ah. Bad u Jot pan ïathuh te. Ni u Jot, ym dei u Jot. Ta ka ïa u Jot. Phim don pisa sha ka. Ngam don re kein pa, phi ïa em pa, haba ngi la shu wan na Goa te ngin don pisa shano kein mo. Ta ta, tram na sto sto. Sa shim to pa ta ka dawai. Namar phi la pang tymmen beit kumne te pa. Ngam lah pynjem shuh kato ka jingpang jong phi.